Hakis nam bakaman shwa ladon we briu beli shongkurim ha ka bekisnong ula shongkurim ya ka kon kado hadin katok nesnam uk thau chu ula klat no na ka daw ka chitom ula sa satang ka kiau ka kurim bat ar ngot ki kon kaying kasam kadap da ka jing so kanja haba kumuk pa ula ino yaki ha ka por bompoi prakhan kisngi ki benai kinang yan ki jing so se kilanang ja banang phet no kaying kasam klas tang man wandur biang sa chisen kumba julong hakisnam baladam ulong pat ubri basmat bha banit pala letre u pendap penbet ya barok ki jindon kam hayang sam da ka pen me dalakum sam ladon kowe kaying bamarjan kalong kaying ka bakham le pher ki jukiar banyajan ya ju bat ki parasnong kham tam bat ki bahaying sam kacing long pher jongki klas tang pan artatin ya ka snong bro kowe dai ha kowe ka por ukpa jong kata kaying ula le khap e ka sopti ka barang thata jan ying jong kata ka khon bla dep khlat ukpa ula prem ya kita kiksai sopti ha ka chaka bade ban prem ka balong thek kum ka jing kenya jing khriam ban tap spa hadin kat to kena benai kata ka tengah jong to briu klas tang ban kempang kikti kikjat klas tang ban at bat pang habayat namar ba perkheng kesne do utengah ula persang bali sim dawai sine setai nrai kam yarap setia ki benai kinang yan kata ka jing at klanang jor imat pakan sabtheno kamen sim jung uklas tang baling a pisa sya e un phai kilat kilenti u pendam ret tilade khmat ublei lingba ki jing duai balada ublei u imon bat pen khia yaka usyania ha u ka e ka bon le ha kawe kasngi kam ilong shu ka jing pangro klanang jor kaing ka sem barok kawe ka shu ab satang yaka kenta pat ki minit balada ublei u imon ban sim no yaka utengah jongka janmet ulami sabar panlet kai pengat ulayo sngaw ka jing hom ham ha kata kaying bamarjan uladap dak jing sngolingo ka e ka blaja ki sor ulalek pet ni sedang thliu lentang ulayo i ka jing ipla ba ki da panlong ka jing khawai met ka ba isher khai ka kiat karhai ki bo ki klong ki skaw ki da pan bek itenat ki da bam ba di snobha ha kar kom ka ba piang hadin bakla depan bam snobha khatu klase ko ka priang sbai bat bu akhmat jongki na kandong klalit sayo thlen ki da pandam hajan kata ka priang sbai utau thlen ula persat psak da kala er ka baklan bha bluj me kan san ka briu kada yang hapo kata ka priang sbai utau briu wapet na thliu lentang u kan dit thret bade panban da ka tengah lajong kadar khirumun bat ha ka bha briu lumphun u kyu u kan ther a balai kumne yanga hangne te kasngi kan sa sep no nanga ka chingdum klas tang ban ka e ka ching em jung u nang shu ban perkhat da kumoi pan u thlen ula ang ka sintur ka bahe bat stang ban ngoi ka tengah jung u a komei ula ong usno e kalentang bajan kolon ru artan kumno ko we ka ching khangret kilaklet ban khang ula yang hangta ban supai no kham na changai kikti ula thep popo ka pla jacket bat ka shadam sakuman bathai u klong snam ula tit stand bat sakuman pri kisim priakti ki ba ula thep pla jacket kila yo tabai we kun jamau barit pha ula se sabar bat pen dei pan ban dos ing da ka bastet ula thapan prai tos ing bat nang tana jing khangret ula kawang krop us ing ula rung ha ka sintur uthlan baru thlan ula satrha ula karthat thamadan hadu ba kita ki basyong hapo ka kamera klas ngau lingo kila duai phirat katno kanoro uthlan umyo jingkoj satya khatu ka tengah jung u klaja kan san na kata ka priang sbai ula lit phaino shalaying bat pran ula lit pej ala ka jong ka tengah ka bathia pang ula lingo ba kata ka jing so jing thar klaja no naka hadu ba kala yo thia so kanjai kaying kasem ki khon kikti makiru klesu ang lingo ngan bat kalayo thia su kanjai baro simet utanga jongka uklam ya thu satya ka e kablaja kumla shaimen step layo i baklala panyan bat miru sabar na kaying tang ba kaching at kala khamper wana janmet kala i pher bak li bak kata kaching pang ar talikis niang ki bolari la kham slam ula kembat ot yaki bane bam khawai met hangta ula khot la wer ya baro ki kinyi ki paralok pan panlong kaching khawai ka bakrau ya ka e ka ba ka tengah chu kala laj ni ka serngeu jong kaching yam